Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Voice of the People Party but MLA jong Konongkram constituency uba adan malabasayman. Ulaong baka party kanya kun ban penkiyo 90% naka 90% jong ka reservation policy yagi khasi jaintia klem dakta yaka 90% jong ugaru. Yakni uba adan malabasayman uliyat hu habakran haga chilang patba akablalong hayaw musyang haga santarik jemang. Uba adan ulaong baga jinga kun jong ka BBP ban penkala yaka reservation policy Kamsham lalong kebalik NOA, namar minta ki garo ki banabar ke jela Meghalaya, kim yolat syu bantap kam Meghalaya, kumbalong hakipor baladap. Ulapin kan mauru bahadian baka sorkar kalawan ra ka kaipot hapo assembly, ka BBP ka klam syong klikti, kalabu kum kamat jinyatai ka bakkerpang, ne short duration discussion, hendai omdan ka wiru ka party, kabakwa ban shimbenta ban yatai, ban ka sorkar ka ong ban hab ban yad kat kum ka jing ajimut jong ka expert committee. Halor ka bha 90% uba adan udaong baladan artali kilat kilinti kiba ka VP ka lekran kawai ban let syaka yeng ka syari bat ka baar ban ab andalawan u ar hajar arpupra baka party kan pendaphi namar ka poru kam slam show kiong keng tang hasuro tang gayaki lasko bamdon jimi rengan ong ipi pat ba bi jonga naga jeki jonga Voice of the People Party naga jimi surok ke jingi ka sarkar kalaban shimi karai badi ban review ya ka reservation policy ka bagi jupne wala kim kwa banne mata namar kim kwa banai buram ya ka Voice of the People Party itep ya kata bakim kwa namar kata kata mentaki sedang bani kinong kersan jong kaniga sarkar banong oh shanuja kata ka reservation policy. Oh, ka partiru hadirin baka sorkar ka kentak war. Hadirin baka sorkar ondang elekren apo assembly. Totep baka Voice of the People Party. Hadirin baka sorkar kalawan raai ka tukar report apo assembly. Ni klem klikti. Ni bu kum ka mat jingatai ka bakkerpang. Short duration discussion. Ngalabu ya kata abak nilai keren. Mdan ka weru ka party. Ka bakwa bani simbenta. Bat ka sarkar kong yan hapan ya kat kum kani ka jing ai jimot na ni recommendation jong ka expert committee barang tu ngalapan pau ngi ka party ngi kmilinti ba kumno dei ban penkiu ngi sa ka sau punyo na ka sau po klem nak ta ka sau po jong ki paragaro kata ka ni ka nogrem ka ba shai ka jingi hagbi ba ka reservation policy ngem don kam shu pandang ya pun kitin ya kata ka nogrem hendrai ngi wat lenti manta dan artli kabanga kwa ban pensno ka baka party kay kren kaway ka lang lesing ila ban let sige yung kashering but kabaar lesing ila ban hap up pandalawan u arbupra baka party hikan pendep kini ngidang ya thong menta lamar ngi let naman ngi de kren bat kiri ustad an ngi de kren bigi bobun kumno thai la ngi let sige yung kashering kamdan bek ke jubab ka basyai kaba kamsyai kiyong bali pim up baik hau arfu frana maka por kam slam show kaba mun ngidang ekran ngidang pelut por mani time dai bangila klat kom bagalong menta wadong baga jeki ke jingi reservation policy kalong lena shwa bangini ki mangi wat ki garu ki banabar jala Meghalaya kiyo ya kabha hangni lingba kata ka reservation policy nay na du bangi ki la pendu ya kata kabha wat ki paragaru bangai thu kyo ani kata kalong ka jingter khu yang ni namar balai ngi bangi compete bat ki garu nabar nginomla pi ga don ga jingmen toy ndai bagam don ga jingmen kasulong bang ngimpat yo ya ka e ka bangi angnu ka nongrim jo ka party kalong sao phon yo na ka shispa devan bha nam ta jingi to nai kita ya kata ka saupo ka jom kita ki paru garu ki bariyo bat kata kala biang lareng yo nagam ta shipor bat bangin pen bedru bat ki ai ki benang dan kam ban penjanai ya kata ka bha thung kam ko ki pat babi namakta bo jimot bangangan di way uban pendap ya kata ka silak ngut ban kier to ya ka secretariat onna ka party ka penbana lanongin kier to ya ka secretariat hakini ki tayo bat ki por